Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kawai ka jeng jaha kathan mahi palpur jong kanong ba Delhi ha ka ba kawai ka riu Kynthei nari bilat kala sha keno ba kala sha bat bor bat sha le bi ijat ha ki armur kishin rang ha kawai ka hotel uhe pulet ulaya thu ba kila yo ban kem ye ki arngut ki badan kti ha ka baya dei bat kate ka jingja ka balaja ha ka si ba ar ka bade ka khatwei trik ulber ar haja apusan bat kila pentep ru sha ka British High Commission halor kate ka jingja shu ulaong bakani ka Kynthei nari bilat kalaya long parlok bat uwei nakinong sha kenno ha ka rinsan lakenno bakate ka Kynthei kalalet na Goa sha Delhi banya kendu ya ute ukhenna ubadang arhu sausnam ka karta na sha tei lamingi jong ka Delhi lakenno bakala sha Donkti ningkong ha unong trei jong kate ka hotel ha ka live hadin kata lakenno bakala sha abat bor ha ka wei ka kamra ha ubriu ubakala itu menchua tang ha ka jingye kendu na ki rinsan social media ka Kynthei kala ya kren ningkong bat ute unong sha kenno ha ka rinsan social media shi banai shi teng shwa bat hadin kata ki juya kren man kapor ha kapor bakate ka Kynthei kalawan sha India kilayatmu banya kendu iwe pat ha kanong ba Delhi kani ka Kynthei kalalit na Goa sha Delhi bat kalabu kamra hamahi palpur hotel haba uwe unong sha kenno ulawan banya kendu yaka bala kenno bakala sha bat bor ha u